Welcome Mr. Michael Pyngrope to give his introduction. Come on, Michael. Hello. Hello. Te na ka liang jong ngi ka Shillong Artist ka ai khublei ïa ka Fifth Meghalaya ba la khot sngewbha ïa ngi ha kane ka sngi. Dei lyngba jong ki kumjuh ïa i Bah Ardent, phi la ithuh ïa ngi ka Shillong Artist lyngba ka team jong ka Shillong Artist jong ngi iwei pa iwei. Te ngeit skhem kane ka team ka dei ka ïew jong ka SAG. Kaba dei ruh ka ïew ka i ba bun bah ki jingdie hangne mynta ka sngi. Te ngeit skhem ba kane ka jingdie mynta ka sngi kan neh haduh 10 sngi. Nga kyrmen na ka liang jong phi iwei pa iwei ba phin nang lah ban die, ba kumjuh ruh nga kyrpad ïa ki paidbah, khamtam kine ba ïohsngew ïa ka tyngdong shkor jingpynsawa ïa kane ba ngi kren mynta. Sngewbha ba phin ïa wan ban snoh kti lang ïa kane ka jingpynïaid jong kane ka SAG, ban wan ban shim bynta lang ha kane ka program kaba la pynïaid da kane ka ïew. Te kane ka ïew nga i kaba bun bah ki don ki jait jait, lehse ka jingdie, ki jingbam ba bun kiba har rukom. Te na ka liang jong ngi Shillong Artist ruh ngi sngewkmen shikatdei eh sa shisien na ka liang jong i Bah Ardent, i ba la khot sngewbha ïa ngi na ka liang jong Shillong Artist, ngi la sngewkmen shikatdei eh ban ïoh ban don bynta lang ryngkat bad phi ka team jong ka SAG. Te sa shisien na ka liang jong ka Shillong Artist ngi la pynkhreh kumba katto katne saw tylli ki program na ka liang jong ka Shillong Artist. Te ka don ruh ka jingrwai, lehse ka dei ngi dei na ka team jong ka Shillong Artist, phi la tip hi ngi ak ki jingrwai Khasi. Te ngi la pynkhreh ruh ki jingrwai Khasi, nga leh skhem ki don ruh ki bym sngewthuh Khasi. Te hangne kata ngi la pynkhreh lang ki jingrwai, ngi la mix, wat nym ïasngew ei ei, namar ngi hap ban pynïakmen lang khnang ba phin ïa sngewthuh lang. Te na ka liang jong ngi ngin sa shim bynta shuwa da ka jingshad na ka liang jong Shillong Artist Women. Hadien kata kan sa bud ka skit na ka team jong Madiang Entertainment. Hadien kata kan sa wan sa ka jingshad biang na ka liang jong Shillong Artist Men. Bad hadien ba kut kata kin sa wan pat sa ka team ban rwai na ka liang jong ka team jong i Onteng Syiemlieh ryngkat bad i Mehait Singh. Te na ka liang jong nga u president jong ka Shillong Artist Michael Pyngrope, nga kitbok kyrwiang ïa kane ka team jong ka SAG ba phin nang ïaid shaphrang, ba phin nang kiew, bad kumjuh ïa ki nongpynïaid baroh khoit ba phin don baroh ha ka met kaba koit ba khia. Khublei shibun. Haba ha lynti nga ïaid man ka sngi, don ba khot ïeit ïa nga tang ba ngam tip ïa kata. Te shuki pa shuki katba dang ïaid ki sngi, ngan sa sngewthuh shisha dei ba ki khot ïeit ïa nga. Sharum shaneng ki bynta, shane shatai ki hala, bad baroh ki khot ïeit ïa nga. Sharum shaneng ki bynta, shane shatai ki hala, bad baroh ki khot ïeit ïa nga. Señorita, señorita, ki khot ïeit ïa nga. Ngam tip balei ki khot ïa nga kumta. Señorita, señorita, ki khot ïeit ïa nga. Ngam tip balei ki khot ïa nga kumta. All you left to say, oh, stay, oh, stay, oh, stay, oh, stay, oh, stay, oh, stay. Mynsiem mynsiem haba nga kmen, la ki khap ba donkam jingsngewlem ïa nga ban kdup ha jingjaw ummat, ïa rwai ïa siaw da jingsngewtynnat, hap leh jingsngewsih jingkhuslai. Ban kyrwoh ban kjor ban sa put syrpai, ba la ki bun ïa ki kham, ba ai mynsiem ban kiew shaphrang. Katba ki lah la i boi i bor, ki ai kyllut la bor ba kordor. Kam ïar ban shem kiba kum kita, dei tang ba shisha, ba shisha. Jingrwai na bynta ïing khawai mo. Kito ba leit tang ban bam ja. Kito briew ba long kum ma nga ba leit tang ban bam ja. One, two, three. Nga duna jngai ïoh ko ka thied ba phi pynsawa. Ka khring ïa nga wat la nga don ha Shillong ne ha Goa. Ka jinglong ka jong nga thied kum utu mama rak sa kmen tang ba la long khlo bam ja. Phi shong hangne, ngai leh sngewsih kumba phi shah kmen ba phi shong hangne. Ngai wan shakri ba i thait man ba phi shong hangne. Da don doh sniang te sa khat lang ba phi shong hangne. Ïoh phi ba phi. Ngan wanrah la na po ïoh tu ban ïoh song. I doh ba tu. Say what, say what? Bad ba na ba deng bad ba du. Hapoh pliang ki mes ba hu. Ngin ïa bam khynñian haduh ka kpoh kan suk. Ei ba phi wan ïa u ne? Wan tang ïoh bam ja. Tang ïoh bam ja. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Tang ïoh bam ja. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Ngam ïoh wanrah gift. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Shibun ki check. Wop, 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 wop. Tang ïoh ja lada phim trei ne phim bylla. La don doh kha doh sniang doh siar tat tak deng kat tang maja. Bad ne khun ne khawai ne don khynnah kiba pass ba la thikna ban shah khot bam ja. Phi se ngan call ïa phi shi bit shi teng miet ba ngan pynkyndit. Ïalam ka restaurant ba rem hangta ïa nga pynpeh. La kwah pyrsa i mei i pa hangta wat leh mynleh. Ïa nga hap trei. Ngam wanrah la na po ïoh du ban ïoh song. I doh ba tu. Bad ba na ba deng bad ba du. Hapoh pliang ki mes ba hu. Ngin ïa bam khynñian haduh ka kpoh kan suk. Lang lang bro. Ei ba phi wan ïa u ne? Wan tang ïoh bam ja. Tang ïoh bam ja. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Tang ïoh bam ja. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Ïoh wanrah gift. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Shibun ki check. Wop, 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 wop. Sa katno ngan ong ïa me, katno sien ngan ong biang kein sa katno. Katei ka jaka la don ka dong ïa nga se bro. Da mem sngap ïa nga ruh te ngan leh biang kein sa kumno, ngan leh sa kumno. Sngap ni bek na stupid. Ngam ïoh wanrah gift. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Shibun ki check. Wop, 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 wop. Wan tang ïoh bam ja. Wan tang ïoh bam ja. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Have a good night.